Kajingpan pernah kabala penmi na katanat Animal Husbandry and Veterinary Department jongka sarkar jela haka pratari ujeliu arja arpulai da kabakentu patba baya kado lani ya kadot jongka nukuno kamasi kabayopang omlong setia ban bam lani bandi kala penyampang not ya kibabun kinong rimasi kamtam apo East Khasi Hills District. Kumban supentip hakimasi menta kadon kajingpang lumpy skin disease lani kajingpang at snake do. Hendrai kumbasyam hapo ke jela Megalaya barok ki bayok pang hendrai tang hakikat tu kat gisnong kum hariboy kipa kentop ya ke Sumer ke Maulengkung ke perdong umdan kon umdan Saidat nong po bat jentru nong po hapo ke sning block bat ke stong rangthong hapo Maukurat block jong ke Southwest Khasi Hills District. Halor kani ke jingpen bena habaya kran ba kinong rimasi kiba hap hapo ke Satri jong ke East Khasi Hills Cooperative Milk Union lala banyak kran bat ke wei kelong kemi ke bala jau umat hakapor baya kran. Wei pat urang ba ulaong ke sarkar jela hakis nam baladap kala ai jing yarap da ke ba airam hendrai ke klam kentiu pat ya ke kamri jingri. Kampat pentip tad hadu bangiyo ya kini hi kikot ki balapen priang ba ni sabna ha ki social media ba ki khang ya ki pai ba bakim dei ban bam do masi ban bakim dei bandi don ka penlong pad yang i kinong ri masi ka bangin pangmet namar ngi em hi da kat ne kar shua bakan penmi ya kini ka dei ban ai ki jing tip sha ki fama ningkong kadiban ai jing tip sikfama baknang ba mangingin yo ya kajing sungo thu bad bakan wan banda ped da benya bad bakan la ban sapen pau ya ki eki baron la da kalalap ya kajing sisa haba klem lap ya kajing sisa kumno kan sultan madan kum dia kar pelong pen ban yang ya ka bangin du kamai lan ngin du ja namar babun balang i hang dia kinong ri masingi im ban ngifsa khun da kan dia ka bari masingi penang pen stad ki khun da kan dia ka jing trei jongi ka bari masi kapenduk jing kermen no kanyang ikum ni ka jing dot jong kini jing ba masi namar kilong ki barem em bat hadu na du ki jing bam ki skom nang ta ki khau persen nang ta ki skum ki dieng ke ki bangi shet ban penbiang kala ta jot sibun mau ka jing ram ka bangi nginda khenya ki ka kot beda ki hajar ya ka shisngi siapa ikini kisnam balalik nadu ki 2010 bilo nila yo mat yo ikini ki subsidi ki skim ki baper bangin yo ban pentulun ki kam jongi haklor ban halor ka kam rijing ri berimasi kat ba kalalom kasi na rendang pade ai pisa dan le ki basim da kalun la ai da kalun hakini ki senam balalik ki don da ki skim ki badiru bat kalun bat subsidi ki la ai ka tu kat ba yang ni ki ai man ki ai ngi ka tu kat ba kim ai man sim la long ba lalom no tahi baki la long laksi na rendang kat baban kentiu pade kam kalau long kala khanglat no ini ya kam ka jongi ka khanglat no pen bangin penroi ban kentiu syakmat ya kam